Te paralok baroh, te sngewbha phi sha ka 98 YouTube channel, A to Z Mobile Repairing. Te paralok baroh, kane ka phone, Nongstoiñ ka la poi. Ka la poi shane. Te ngin ïa check kane ka phone, te customer la thied lut na sha dong. Ïa pynleh lang, pyncheck lang kumno ka long ka phone. Ïa ka phone ka dang fresh, ka dang biang lut. Te except tang ne screen pynne, ne ka la pait ne screen. Te ne tang hap glass cutting, te ngin peit ka glass cutting kumno ka long, am long kane. Te paralok baroh, glass cutting na kane te ym long ruh namar ka camera ka ïalait ne. Ne da pynbiang tu, peit na te, te det kan ka ïalait camera, ama. Tu. Sbak peit da tan shapoh ruh kan ym long re. Kane te kan ïahap tempered glass kane te. Kan ym long re ne te. Namar kane ka wan slope. Kane pat kan wan slope re. Ki ïapher kane. Te thikna, thikna re kane kan long. To, to. Te ka phone pat ka on ym on. Te ngan buh sha kine baroh khoit ne. Ne thep ne. Te ngin sa ïa peit kane. Ngin ïa pyrshang na kane, ym long, ym long. Te ngin sa ïa peit. Thep sha kane ne baroh khoit. Khnang ba kan lait pat man eh. Te thep sha ka biang tu. Te buh sha side. Te sha ka phone. Te na ka phone. Ïa. Te ka la meh, te ngin ïa peit mynta hyndet. Kumno ka long phone. Te ka phone ka la on. Te kane ka wan recovery mode. FRP lock ruh ka don. Te ngin ïa kren sha customer net kumno ka long. Ngin ïa peit kane FRP lock ne, em no ne FRP lock, tip tip lock ne. Lada ym tip re hi ka FRP lock te myntoi re na ruh. Te ngan kren sha customer net mo. Te paralok baroh, nga la dep kren ïa i boss, te i ong ne FRP phah pynpra ïa kane ruh, te ngan pynpra ïa kane ruh, te ngin ïa peit ne ka don. Ka don email ne, internet. Te, te. Ngan sa leh speed da ka email, namar myntoi re don FRP lock. Te paralok baroh, kane ka video te nga la disconnect ïa battery, te mynta ngan glass cutting ïa kane, te ngan ai glass cutting ïa kane video ka long kaba eh. Te ngan shu leh glass cutting beit, ngan sa pyni beit da finishing eh mo. Da finishing eh te ngan sa continue. Nga sa pyndait lut ne ïa jong i boss, ne ba i IT boss. Ruh kane ka panel. Start boss te, trim la tu boss. Ma shu flop na ta kawei da i thied original ïa kane em. Kan ïoh long ba ka glue ne. Kine baroh khoit kan ïoh long glue da thied original. Ma ka glue ka lan kan sa don rupa ta ki glue ha kine. Ha kine baroh khoit kan sa don rupa glue. Te ma ne di copy te ma biang pat mlel da. Di copy ma kane ruh ka long ka biang ne. Ma da di ba original rupa long suk. Donkam shu da bynta glue ngi ruh mo. Ma peit ne da di original em. Sbak hani kan, ne, ne sbak na ne ngan ñion ne mo. Te peit ne, ne, ne. Hangne ka don ai. Na ka dang ka di copy kane. Lada original kan ym long ra, kan ym long ra kumne. Hangne sbak hangne nga la pyndait. Te hangne pat ka duna noh. Ih, kata ka duna hangne net. Hangne sa ruh khyndiat net. Duna hangne, hangne ruh. Duna khyndiat hangne ruh ih. Khyndiat duna hangne ruh. Khyndiat duna. Lada i shim beit original la long kham biang. Ka glue donkam shu da bynta, ka biang lut na sdang. Te, te paralok baroh ngan bang nia, te ngan buh ne jar ne jaka. Bad ngan sa ngan leh sa kane ka screen. Min ïa kane. Te ïa kane machine glass cutting ïa kane. Si machine eh ne baroh khoit ka la don lut, biang lut na sdang. Bad ka FRP unlock tool ngan leh da kane. Da kane, bai, kane unlock tool kumba ju leh hi nga hi. Create unlock tool. Laptop. Hangne. Laptop kan me tok ni te ngan sdang da kam ma. Mynne dang ngan shu dep law ïa ine i phone. Kane ka phone te dei na poh Smit, ine te. Te kane ka phone te nga dep law. Kane ka phone te nga dep law ïa kane. Te dei te. Te kato ba nga law mynne. Jong kane. Ka Oppo. Te nga dep law mynne ïa kane. Ym ding video tang ma eh. Ai shu pynshooting video ïa kane no so. Ïa, ta peit tu ka Oppo A31 kane. Te ne nga dep law mynne ïa kane kawei. Te shibit pat sa ine, sa ïa kane ngan sa law. Sa kane ka Redmi. Te paralok baroh ngan ym bang ne shuh tang sdang na ka kam tum tlam. Te ngan leh glass cutting shuh ïa kane, leh glass cutting ine, te ngan sa ring video biang. Sa continue biang ïa kane ma. Te paralok baroh ka phone te la dep glass cutting, peit tu ka la phyrnai ka phone mynta. Te paralok ka phone ka la phyrnai la tip top first class. Te ka la itynnad ka phone te. Te mynta sdang ka law. Sdang ka law shuwa, te ngan pyndait shuwa ka screen. Ngan pyndait shuwa ka screen baroh khoit. Ngan pyndait shuwa, biang tip top. Ngan pyntip top ïa ka phone jong i boss, namar i boss i kwah ni, pynkhuid shuwa jai baroh khoit. Te pynkhuid shuwa ma. Khyndiat. Ka la khuid ïa ka phone da. Sut brut tang ban khuid jaboh pat. Te shibit, FRP ruh ngan ym pyni namar thait bam sa bam por ban leh FRP ban pyni kumto. Te mynta ngan shu tah screen, ngan tlam, tah la dep, tah lut baroh khoit ngan sdang. Screen desktop. Te paralok baroh, da pynkhuid, te sdang ka tah screen na mo, te ngan da kham start ma. Te paralok baroh, ka phone ka la long, te ka la tip top, shu long boss ka frame, long thied da copy, ni ruh copy. Betul, long hi pat ni le ra. Te paralok baroh. Sa ban lah FRP tang sa law noh shi kham shibit, te paralok baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh ba peit video. Te khublei shibun ïa i boss ba i la phah ïa kane ka phone. Naduh Nongstoiñ i phah, te i ong sa phah biang sa kawei ka phone. Te ba la shai ne, te ba la nang ym tip da. Te i phone ïa nga mynne i ong ba don sa kawei sa ka Oppo ruh. Oppo ne Redmi ne kumta i ong. Te i ong sa phah ka phone. Ba shai sngi sa paralok baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh ba peit video. Ba khublei shibun i boss phi ba phi la phah ïa kane ka phone ba phah shna nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi. Te paralok baroh sa comments, mano mano ba phi kwah ban shna phone sa comments. Bad u number jong nga u la don pan hi, sa peit hi tu number, sa shim number. Ba sa text ïa nga hapoh WhatsApp. Ba sa send dur ïa ka phone, ngan sa batai syndon katno ka dor, ngan sa peit syndon condition, ka duh condition ïa u, ka duh, sa batai ïa nga hapoh WhatsApp ne. Ne sa comment shuh, ngan sa reply beit. Te paralok baroh tang ita hi kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te sa suk ma.